Ki artylli ki synjuk treikam kata ka seng Umsning Pyllun bad ka Umsning Sport Cultural Club kiba hap hapoh ka Umsning Town ki la shim ïa ka kabu ban pynkup burom ïa hynñiew ngut ki samla pule kiba la pass shakhmat bad khur ïa ki marks jong ki da 70% shajrong. Kata ha ka kyrdan Matric SSLC Arts and Science bad sha ki arngut ki nongkura ha ki kam lehkai kiba la wanrah nam ïa ka Umsning Town hi baroh kawei. U Bah Jason S Mawlong, MLA ka Umsning Constituency, u la long kum u kongsan ha katei ka jingïalang pynkup burom ba la pynlong ha ka 5 tarik u Risaw 2022. Ha ryngkat ka jingdon lang u Bah Jim S Mawphniang, General Secretary ka KSU North Khasi Hills Unit, kum u symbud kongsan bad kiwei ki kynthup ïa u Bah Rocky Kylla, Chairman Umsning Town, u Bah Rocky Marwein, Rangbah Shnong Umsning Proper B, kiwei ki rangbah shnong, ki chairman barim ka Umsning Town bad kiwei kiwei. Ki samla pule kiba la shah pynkup burom ki long ha Matric u Nathan Lapang ba ïoh 74.50% bad u Leo B S Nongbsap ba ïoh 71%. Ha ka SSLC Arts, ka Orphiba Nongbsap ba ïoh 78%, Diamond M Kylla ba ïoh 74% bad Mim Passah ba ïoh 70%. Ha SSLC Science, u Everjoy Syngkli ba ïoh 77%, ka Imisaka ba ïoh 74%. Ki nongkura kynthup ïa ka Kong Margaret Pathaw bad u Lapynshai Syiemlieh ha ka jingïakura Muay Thai bad kumjuh ruh la kynmaw burom kyrpang sha u Bah Benedict Rani, uba long u nongprat lynti ban kyntiew ïa ka seng longkmie ha Umsning. La ki exam kiba pher bapher. Nga kwah ba phin don kane ka jingthrang. Kumba phi la thrang ha kine ki snem kiba ïaid, phi ïoh ki percentage kiba 70, 80 shaneng, ka long kaei ka jingsarong, ym dei tang ba ka ïing jong lade, ka pyni ba kata ka jingtrei shitom jong phi kam pynleh noh ei. Balei ngan ong ïa phi ngi donkam ka jingdang jingstad ha ka pyrthei kaba mynta. Kam dei shuh kum ka juk kaba mynshuwa, mo? Ka juk ba mynshuwa namar nga kynmaw i maheh jong lade, i hynmen jong i mei. I la pass katto katne. Te pyrkhat ma i ba i donkam ban trei hapoh ka sorkar ki wan khot na ïing. Mynta ki ju wan khot na ïing. Mynta te ka long kaba shitom bha. Mynta kawei ka post ki nongthep ki 10, 20 hajar ngut. Ka jingmut jong nga ka long ba ngi donkam ka jingnang ka jingstad ba ngin ïoh kata ka idea. Mo, ym dei ong ba ngin ap tang kata ka kam na ka sorkar, ba ngin ïoh ka idea, ba ngin ïoh kata ka exposure, ba ngi lah ban ïeng ha ka kjat jong lade, ban seng ki kam jong lade kiba pher kiba pher. Kata ka dei ka education ruh. Kam dei ka education tang ba ngi ap tang ka kam sorkar. Ngim lah shuh ban ong tang ka kam sorkar ba ngi lah ban kamai kajih mynta, ba ngin peit ha ïing ha sem, em. Ngi donkam ban ïeng ha la ka rynsan lade, ka nongrim jong lade, da ka jingïoh kata ka jingnang jingstad kaba pura. Phi khun samla, haba phi mih na la ïing la sem, haba phi wad ïa kata ka jingnang jingstad, to tip bad kynmaw, phi pyrshang, kata ka bynta ka long ba phi hap ban leh ei ei na bynta ka imlang ka sahlang. Phi mih na ïing na sem lyngba ka jingkyrkhu jong i mei i pa jong phi, ba phi leit sha ki jaka pule jong phi, to leh bha ïa ka jingpule jong phi. Wat shim ba kane ka jingpynkup burom ha kane ka sngi kan long ba ngan kiew skong, lane ngan sarong noh, lane ngan sangeh noh ïa kita ki khusnam ba nga ïoh, ka mut ka la biang ka jingim ka jong phi. Hynrei to nang ïatrei shitom ha ka jingim jong phi. Ai lem ka nuksa kaba bha ïa ki khun samla jong phi. Ka seng samla, ka Umsning Sport and Social Cultural Club bad kumjuh ka seng kynthei, kiba long ki artylli ki paia bakhlaiñ jong ka dorbar shnong ka Umsning, kiba shang ban leh kine ki kam babha na bynta ka jong phi. To long ma phi ka nuksa kaba bha sha kiwei pat ki hep ki barit. To pyntit lynti lem phi ïa kiwei pat ki para samla.